Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Treb Youth Federation Shillong City, haga pratarek ujeliyo arhajar arpawar, kalapanlong daka jing penkhut ya kalenti yat kejan hajing king sherpi. Namar ka jing jaklia katay kalenti yat kejan, kabala excitement ya kibayat bayeng. Nagaliang kaseng daka jing sngokia kalami iban penkhut ya ki jaklia jaklan, ha katay kalenti yat kejan, bat beru daka dawaishun. Haba ay jingkren na kaliang kaseng kalakerpat na katanat MEECL, baka day banbu da street light ha katay kalenti yat kejat ha sherpi. Kenang bancingan ya kibayat bayeng namar baka tay kalenti yat kejat kaday kabadum. Ha kabayaday bat ka jingking sherpi kabalajat bat lapay tliw. Kaseng kalakerpat na kasorkar baka day ban penbhano mardor lani banbu da kataka kerdop ban pedang sngobha. Namar katay ka jingking kaday ru kalenti banyat lengba shiki babun ki jaka jungok kai pertay hapo ka jilla. Ini kaliang ke MYF tidak pada jik sukman ke baktau nomor 2 rumah kene kesengi wilayah Poi Selang beliau ben penkoi khamtam ya ketika jingkin sherpi nomor 2 nilai ina kaliang keseng khamtam ya ki rupai bak ki kena sembla ki kun sembla ki long kemi long pa ki bayai na ketika sorok kat nol ke jing isaimet nomor pekelai jabok sama palat tengi na kaliang jo MYF is kasil justring nilai i bakamta bagi shenjing na kaliang rupai bak ni pun keseng ngimi ban perkut ya ketika jingking kenang bagin paiba kin suk kayak kayang namar ba khamtam kumang te kalong ka jaka ka ba kim banyat teng ki paiba jaka bagin yai na kutpat ke lahab banyat na surok namar kalong jabok sa palat namar ki briu ru ki bayang nang te ki lai suile pathar ki la bread ki nyut ki nyar hang te ki kwai ki plastik hang te kabom ila su ban pen tengi na kaliang joka MYF ni iba ngidon ka jing ba khli khamtam ya ka khui ka suba khamtam kumno ban wanra ya ka jing khui te khamtam ya hakani ka porba kadi ka environment day kumba celebrate ka environment day ngina kaliang ka MYF ni simti kumban penkhui ya kadi ka jingking khenang bagi paiba kin suk ya kaya kayang te pada kaju ka poru na kaliang jong ni karpat ya ka MECL bahkan bu no ya ki street line namar ba ipa-iba kim khamsuk kayang khamtam hakapon menmit namar ketika ceka kalong dum sa papalat bat artaru kalong galenti highway tigi babun hi kitrok ki yai nang te
te ha jaka bagi pai ba kin yo ban yai na put pat kila ha ban yai na surok teng kalong ima sa bapalan tengi na kaliang ka MYF tang katai ni kerpat egi pai ba ni la de pen kui na kaliang jong ni te ka igi kamram jong ki pai ba ki de ban long ha bagi yai nang te ki de ban da pikir ban bread kinyut kinyang kamtam kalong ka jing chengan nang yangi ki pai ba ki bayai bayang bat kalong ka jing khut ke suba lada ka khut ke suba kat no kalong ka jing internet kamtam ki wei ki bawan na bar kamtam ki todes nang te ki bayai bayang ki balai ki wei ki bentah jong ka state jongi te lada ka ijabo ki ru ki kin ong kum no te lada ka khut pat ka kubor ka ba setenat yaki ke kalong ka tang katai na kaliang ka jongi besibun te kum si benta na kaliang ka Meghalaya Youth Federation is kasil te ngiwan hani ban rakhi kani kasmi environment de agaju poru ka wall ocean de ka bahab kani pratring te ngilayo ban pelong kani program daga jing thungi kiding bakham tam e ban pen khoi ya ka jingki musharpi hangthe te kawai hi ka badan kam bat ka bangi i bangi shan khmat bangi shong bangi khia bangi sko khia mo nakliang kaseng ni iba ka jingking hang the kala julor abun ki jing julor bakawai ru kini ki footpath kilong ki bejabo bat ki bala jot ki bala julor mo bala julor te kaseng nakani kaliang kampen kut angkom ni ba lasai kasngi kan kendu ya usop divisional officer SDO jong ka PWD ban ajeng tho halor ban pen bah ban maramot yaki jingdan kam hantu anta ban bu yaki nong pen khoi pom yaki masterol mo ban yo ikata ka namar ban yo ikata ka jing khoi namar ba ngi hin kum ki pat ba ngim dan bor bat ngim dei hingi ki ban pen khoi hang tu kadai ka sarkari namar ka hap hipo PWD ba kawai ru kumi ka jingking ladan kam si syaban maramot namar balai kawai ru kadai kam dei tang ka jingking ka ba ayingi kata ka lenti bangin kam mo na siliang lane balik ki basa sini ka thana du ki west south west ka sil e baro ombangi punan kam tang bani ya jing lek itu ka lenti hanrai kalong ru kadai ru kata ka jingking ka yalam mi ki torres kalong ka shani ka yalam mi ki torres sha kini ki torres spot te ni kerpat ba dakun umno ka sarkar kadai ban bu de ka kenja gate lana kenja priang sobha ki torresento mo namar ba ka idan kam namar ba kani ka lat hi ketua lenti hi kan yalam syak ni ki to respot ki bobon ba ki jaka te ni kerpat ba ka department baro kum ki MSL nanta bat ka liang ka toilet ni dan kam hai ka toilet te ka idon kam hai ka tu nomor baro ki bayang tu ki shedlit sabar ki pilik penji kumeneru antu ngidang ya yo ban kun khoi han bon ki beri belik kali sabar antu atu kam kalong ki pai ba ki bayang tu kim not bania tingi kerpat ba dakum no ba ngin lik kendo no DC sawanda lalu ba in ai ngi kata ka jingtip lane ka jing mentoi mo sepanga banyo kata public toilet ba khamtam kini ki footpath ru ngin yo ban sna ki railing ikan longga jingsong sngai ki ba ki biya lentin to te tanggata hi kani ka program ka jongi manta kalakut